Khasi Jaintia Got Talent araja persau kaba la organize da Khasi Indigenous Foundation kelas sedang ban pediang yaki video sejang kinang Shim benta naduk ka shiterik Julai araja persau haduk ka khatsan terik Julai araja persau kumta kino kibakwa ban Shim benta ha kan ne ka jing kop kin sngau pha ban pha no yaki video sejang pi sha kinang penyai jong kan ne ka jing kop yaki jing tip bakam ban ya pila ban phone lane WhatsApp ha u number kandai pra nreu lai nyau kandai ar kandai ni pediang singopha bat ni kit bok kir wiang ni phi baro kinang Shim benta ha kan ne ka jing kop kublai chibot